Iro utrai, sai sin pat ngai ku play pi paro ha kerteng ka patiang tam ka jong ujesu. Te kumpa pila request yanga, te ngaru ngodon ka jing singok kiana ka benta jong pi paro. Kibala ya request yanga, bat kila kambon hi kibala request yanga. Ya kan ka request te ngampat yo ban le ki video ki jonga. Te Henry menta kasi yo ban pa shapi kan ka video. Te ngai kan long ka jing kui pi na mar ki bapon. Nganam yo kalat bangan rai ki phone call ki jong pi bangan yo banya slok pi te Henry leng ba kan ka video pat kan long ka jing kui pi ba phila ban pa thank you message ki jong pi ba pi don kami kanu ka jing duai bangan yo bangan ra kerpang hak mat jong play te hak ba ye pat mat ka jing slok kamut phila yo bet nang ni kamut kala kham pensuk yanga bangan ya bangan slok iwe pat iwe te leng ba kan ka video ngala yo ban kren solan sar ye ki ba don kam kat ki bala ban pet ya kan ka YouTube channel ka jonga te ka request ka jong pi kato ka ne ki bala request henga nakabenta ba utunga jong pi ujulet kan thai lane utunga jong pi ula jngai no na pi phila kwa yu upun wan phai no shiyeng lani ki don pat ki bai dei hi samla phila it bha ula le jngai no te hak bai dei bat utunga te ngan ong ye pi la pi ko ngo hi ye ke ai ke banga ju hi kai na ko ke por bat haba ngaru ngadu wai pi du wai bat pi le ye ke ai ke bala hi kai ka mut un sawan phai hi te henre nak banta ki tu pat ki badang dei hi samla te nganam ong ba un wan la ne un wan re tang ka wing ong malada u dei hi u shing krung jong pi ka shing krung jong pi ka bamut ublei un sawan lam hi ya u la ne yakka bat leng ba ki jing du wai ki jing khot kar pat ki jong pi hak mat jong play te la da u wan ru pi de ban yoro yu trai la da wan ru pi de ban yoro yu trai namar pat de u lok jong pi kamut phim pat de ban da khuslai hadu kata namar teng ke jing khuslai kapen sngau si ru yu trai te henrei nak banta gitu ki bala de hitnga pat pada ye pi pin duwai bat ka deiru ye pi ba pin don ka jinget bon wan pai bat un sawan hiru ha ka we ka sngi tigai ka ba pi dei ban le ngala ju pelat ye ki video bat ki videos ki jonga ki babun bat ngala ju hikai ka ai ka pi don kam ban le te ya kata pi ha ban le ken ye ka ai ka bangala hikai ha ka leng ba ka tin ka jong uble pi le ban pentrek kam ye ki ai paro ki bangala hikai pan bor na uble ba pin la ban le kata bat kumbang ong ye pi ha pi long ki kentai ki ba pi de ban pen ha po ye la di ha utenga jong pi te kamot pi ha ban burom yu pi ha ban e yu tang ba shua ba pin e yu pi ha ban e chua yu uble pi ha ban ai ko por sha uble te la da ki de ki tenga ki jong pi ki de ki ba ki wan hi she yeng tang ba ki let kentai ben te pi wat nom tim wat nom tla wat nom kran ai ru em ya u ha shu ya tho ba ha khamat jong uble bat du wai marsin mi ma una yeng pi de ban du wai la da ki shin rang ru shim ha kata ko kom la da ki ken thai ru shim ha kata ko kom pi de ban du wai ba utra un pelat ya utunga jong pi la ne gat nga jong pi na ki shin rang nong wai la ne na ki ken thai nong wai bat la da dei pat kini ki ba utunga jong ki ula phet wan phai shu hi pi pat pi kwa yu bu non phai pat chi yeng te phin yai du wai kum ta hi ba un wan phai no bat la da pi du wai kat ba kum ka tin ka jong uble jong i ulong ubas ngeu te nga ju du wai nga ju shim mi ka to ka banta ka ba yo i ha ba kan ula laptop ula penyap yo able bat uble ru ula shon sharp yo kan ba nam dan mano bala ban penyap yo kan bat ngaru ngaju duai ha ka ta ko rukom te nga duai na kamta jong no duai na kamta jong kita ki para banget ki ba phone ye nga ju duai kamta ba kumba mela shon sharp yo kan ba dan mano bala ban penyap yo kumta nga duai na kamta new brew la ne ka brew ba men shon sharp ba nam dan kano ka kan thai la ne no shin rang ban yo i ya ka dur khmat ka chongki bat chwa bakin le ka no ka pap to khang ma me ka no ka lenti ka basneo khang ma me wat nom sha bala da phitu wai na du ka man sim du ka do not kumbang ong ye phi ngam dei ka bre ka bap na thlet tang ba ki jing du wai ki jonga ki long gi ba kiu stat ha khmat chong play na man nga wai da ka man sim baro nga wai da ka no baro bat uble ru u ju ba bhai ki jing du wai ki jonga ha ba nga du wai na ka mta ya la de na ka mta ki wei te kamot ka jubab ka banga yok loy ka debet na kamta ki tu ki ba
ko ngu yak ai ka ba nga ai jing mut yaki te ka jing mai ka jing ya wat ju ya mai ya penlong ka priu ka pa uthlit jong phi un long be u banang ban kur khu la da phinang ban kur khu la da phim ju ya mai phim ju ya phim ju kran bishni bat khum ta tar man ong ye phi ki jing ruai ki jong phi ki long ki bat ki usat ya khmat jong ble phin kran bet khum ba ya kran bat nga phi tho ye nga ba kong ka long ta phi tho sho ble ru trai te ra pa me da ma me trai ong yu lok chunga ba un nam let re shano ru me bla thau ru ka do no chu la da me khang ka mot dan bala dengan ong ye phi nak ban ta jong phi u ble un sakhang yo tnga jong phi namar balai phi ko ngo te ke ek bala hikai ka bakum ka tin ka jong ble te la da phi pat ta phi shu pha do wai be phim le re ka mon ka jong ble pat ka mon u ble ru un da shim serious re ya ka jing do wai ka jong phi hen la da phi long hi da ki ba ko ngo e ka jing do wai ka jong phi paro la ra lut shabnang bat ngan ong ye phi ka wai ba ka jing do wai ka jong phi phin yo bet bat bon ba ki man sim ki ba kodor ki ba juwan man ya shem bat nga ki ba shu ko ngu be simple ki la yo ju ba be kloi han re ki ba le persya te ka shim por hi tang ba ka jing le persya jong ki ru nganam ong e be ki le persya han re na mar ba kim pat la bat da ka ba ki yai penmelin hi da ka ba ki yai persyang hi bat onda ki la u ble ru pelat tang ba ka shim por hi gitu ki ba le sting bat ka kham kloi pat ya gitu ki ba kham ko ngu ti ki ba kwa hi ban yo kloi ti ya le ban ko ngu ayu nga hi kai pat du wai kam ta man ka si ba ble un down ke run sumari u tunga jong phi la ne ka tunga jong phi banam dan kan the ban iman ya u la nam dan shinrang ban iman ya ka tunga ka jong phi han rai tang ma phi hi marwai bat duai ba sneng da ka jing e yu tunga la ne sneng gitu ki kan the nong we ba ken thangat dan bakin le kanu ka kam pop te han re wat jutim phila ban duai ba ble un sneng de ka jing e ki bakin yo e ka jing kala ka ba mot bat la da u de pat u ba sa lang bat phi te kan ma we ni ka we wat jutim wat jutla ya tho sap ha khmat jong u ble un le ka kam ba na ka ban ta ka jing em ka jong phi te wat nom khuslai e ru em puli bha ka ting ka jong ble ngala hi kai ruai bha wat ju pep ki jing seng par ha bala hi kai ru Teleon pentri kami ke ke bangar hikai te tang ketahi kam de ke kam ka ba e ba phin yo e ka jubab han re tang ba phin shakri yo ble ka man sim poro ba ka do no poro ba man la ka si kan mau e ta man du wai ha bo mi na yeng du wai yo bam wan chu she yeng ru du wai ha ba un kla thia kla dem un da kan mau ya ka yeng ka sam un kan mau ka tanga un kan mau ki khon bat kum ta ter te la da phi de ru ki kan thai ki bom dan khon nok ti wat nam khoslai ba phim dan khon yo utanga jo phi un phet no na phi la da phi nang wan pen singo phai la di ha utrai anong e phi utanga jo phi onam e no e phi onam la hi ban phet na phi da le ru em na mar ka ta wa chwa ka la pen singo phai u ble te u ble onam sha e phi ba phin sa mar we la ne u ble onam sha e phi ba ka yeng ka sem ka jong phi kan pat kan pra han re ma u hi un long te ya ka long yeng ka long sem ka jong phi te kumta relax pet phi la shakri u ble phi la it ho ble phi la ai ka request changa ngaru hisin bakila ai ka request ngala duwai man ka sngi la shisha don ki bangam la ban nyo kerteng hanre hak por banga shim kulum pat ya ka to subject ngala duwai baha na kam ta ki to ki shim kulum ru bat ublei jongi de ublei baha uba jubab hi ka jing duwai ka jongi blei te ulong ublei ubala ban ket maulut ya ki kerteng jong ki breu paro ngi te ngi long tang ki breu ki bala ban nyo ngi la nyo ki bam la ru ngi la shim kulum bat halor jong ka to ka subject kamut ublei ulas ngau hi ka jing duwai ka jong ngi baro to to ublei ka jing sok unyo ban sinchar unyo ban kurkhui ka jing em ka jong phi wat nam khuslai chupan singom hail de hautrai nam ta ka buram ka jong ublei ya ro utrai